Sasisian pat nagaliang jangga Good News TV ngi pidang subhaya piwe baroh. Syaga nega Bible study haga nega por kaba mentah. Bat kumju ru ngi ai khublei piwe baroh. Haga kerteng kaba tiang tam ka jang utrai jang Jesus Christ. Ka topik jangga Bible study haga nega por kaba mentah. Kadai syapang Paralok Uba Aiti yala ka Jingim. Ya kaba ngalapin sunong rim. Naga gospel ke jong Ioannis kalenong ke bakat san ke dekot ke bakat lai hadu ke bakat riu ngini peit menta ya ga jingmut jong kani ka kentien Paralok kamut kat kum ke kentien jong Blei naga testament gabarim kabawan naga kentien Hebrew ki keno ya ka ria bat oheb kabamut Paralok lani para marjan oheb pat kamut Paralok bait lani Paralok bayajan. Pada testament gabat mai pat kani ka kentien Paralok kawan hasibun ki bynta naga kentien Greek kum ka philos kabamut u lani ka Paralok heteros kabamut u lani ka Paralok ki badoni kata kajingadai kabajan haga jingim jongi bat plesion kabamut u lani ka paramarjan ki bayadan hasenda bat ngi lesi ki paramarjan ki bangila bani kentu habayat habayeng habatrei habakta bat adel pos kabamut upara lani ka para mentapat ngini pet ya gajingmut jong ka deka kentin IT kani ka kentin IT kat kum ka testament ka batmai kabawan ka kentin Greek ki keno ya ka ti themi kabaga jingmut jong ka kamut ban pendam lani ban yap li bat kani ka kentin jing empat kat kum ka testament ka batmai kabawan hi na ka kentin Greek ki keno ya ka sukhe kaba mud kaba ring bat kaba penihar mensim kadai kata kaba don jing em bat kadai kata ru kaba don ya kata gajing adai hapadeng ka met bat ka mensim habangi pai bat habangi peit pat ya kani ka Webster dictionary ka batai kumnu ba kani ka kentin Paralok gabatai bat kamut ba ubriu lani ka briu ki badon ken yak ta gajing yadai ka bajan hapdeng gajing imzoki kala banlong gajing yadai ka bajan hapdeng sipara kala banlong gajing yadai ka bajan hapdeng siparlok sibahayeng sibasam wat gajing yadai hapdeng sikurem u Aristotle habala kliya u ya gane gajing kli u Paralok u Aristotle la jupap ya gane gajing kli da ka baong u Paralok udai kawai ka mensim ka baem bat ka badon ya kata gajinga dei haki art likimat na kata kadau bamangi ngidei ken ya kabangin aingo yo Blei namar bangi don ya kita ki Paralok haga jing em jongi lesi kilong ki Paralok ki badon ya kata gajinga dei ka bajantam haga jing em jongi ki balaju ya rap yangi ki balaju don ringkat bangi lesi ki por ki ba lesi ki por ki bajanjar jong gajing em jongi bat ngidei ru namar kata ban syem bakita ki Paralok ki jongi kidei bat kilong ru ken kata gajing kyrkhu ya gajing em ga jongi bat mangiru ken ngidei ban bu ya kan ga thong ha gajing em jongi bangidei ban ken mau bangin long ken kita gajing kyrkhu bat ngin yai long ru ken gajing kyrkhu ya gajing em jong ki wei pat ki badai ki Paralok ki jongi ki bangila mane kenduk man la kapor lesi ki bangi ya kenduk teng teng ngidei ban don kata gajing ken mau haga jing em jongi bangi dei banlong kata gajing kyrkhu naka benta ki Paralok ki jongi nganget skampan mamangi iwei pewei ngelaya kenduk pat ya uwei Paralok uta ulong Paralok ba kham kyrpang haga kata gajing em jongi ngila banong ba ulong uta Paralok ubatip lut Paralok ubayo ilut ya gajing em jongi bat uni ulong uta Paralok uba per haduk kata-kata ladang ini nejor bat ki wei pat ki Paralok ki bangi don hakata gajing em jongi bat ka kerteng ka jong uta Paralok kadai uji sukresken bat bun sin haka jing em ka jongi kum ki briu pat ngi juklet ban khot ngi juklet ru ban kam ya uji sukres kum uta Paralok ujongi henre gajing shisha kalong ba uji su tm juklet dalele ru em ban khot lani ban kam yangi bangi dei kita ki Paralok ki jong shubu haga jing ya dei kam ga jongi haga jing ya lenti ga jongi ngi ya kendu ya ki riu he ki riu han tang shisin bat kita ki riu he ki riu han ki kran yangi kumbang ya dei Paralok henry hadien kata ngi nomla pat ban khot lani ban kam ya kita ki riu he riu han kum kita ki Paralok ki jongi
Namar lek si aga jinglong priu kalong penban kumba mangi ngi pen herdor no ken ya kata ka burom bat ya ka kerdan jong kita kiriu he kiriu hai henry ngi shula ban ong tangkum ni namar ba kita kiriu he kiriu han ki kran bahaya ngi ngila ban ong ba ki kran bahaya ngi ki le jan ngi ha kata gasngi ka bangi ya kendo kumba ngile de si parlok henry bat uji su Kristi em kamlong kumta namar kata kadau uji su Kristi gen dalade ula kam bamangi ngilong kita ki parlok jong namar kata kadau unong rwai shamsim uba kerteng u Joseph M Scriven ula thau gene gajing rwai ka ong jisu long ulok uba kordor ka ba ula tho house nem khat pras ba san pusan kum ka poetry ban pentengen yala gajong ka kmi ka jong u ka ba sa jangai ka ba sa shagawai patgari namar ba u Joseph u sngutu badai tang u jisu uba long shishau tau lok uba kordor bat uburu ini ki kentin haga dekat ka baar ka ong jisu trai u itu yanga bat sha u ngan let duwai ka ba kedau shai ba u Joseph u ju let ken haga jing duwai ke jang u naga bynta laga jong ka kemi bat haga jo ka por ka long ru ba u kerpat ya laga jong ka kemi ka jang u bakan let ban duwai man laga khlep man ha u blei uba em bat u blei uba don por tungin pet menta saki katu kan ni dekat jong ka Bible ki ba kedau ba utrai u ba u blei jongi u kam ya ki priu kum kita ki parlok ke jong ha ka bangila ban syam na ke kitab ke Exodus kal nong ka belai pulai ke dekat ka bakat wei ngi hang tu ba u blei ola ya kren markmat ba Moses kum ba u briu u ya kren badla u jong ulok Arki Chronicle kani galenong ga arpo ga dekat ga bahnyo ka ongkumnu ha ka bangila ban i ba Abraham la nyo ba ulongken uta uparlok jong blei pada kata semen ga batmai pat ngila ban i ha ga gospel ga jong Matthias kani galenong ga bakatwei ga dekat ga bakantai ka balaya thu ba u Jesus Christ ula kamela di ba ulong uta uparlok jong ki nongkrong bat uparlok jong ki papop ga gospel jong Ioannis galenong ga bakatwei ga dekat ga bakatwei hang ning i ba u Jesus Christ ula kam paralok ya Lazarus pada ga gospel jong Ioannis kalau ga bakatsan ga dekat ga bakatlai ga ba pen i ba u Jesus Christ ulang uta u paralok ubala Aiti yala ga jong ga jing em naga bynta ki paralok ki jong nga ngets kam baling ba ga ga dekat ga bakatlai jong u ga ni ga gospel Ioannis kalau ga bakatsan kapan pau ya kata ka jingalong parlok ka basisha ka jong uji Kris bat ngi kipriyo bat ba uji Kris ngi bola i haduk kata yang ni kat haduk ba uji Kris ula kloi ken ban Aiti no ela ga jong ga jingim naga bynta jongi ki ba dei ken kita ki parlok ki jong u ya ka ba uji Kris ken ula kam yang ni bangi dei kita ki lok ki jong u dongin ya pet pat menta ya kini ki mat ki ba pen i ya kata gajing Aiti ka jong Jesus Christ naka panta jongi kum kita ki parlok ka jong kamat ka baningkong ya kata gajing along parlok jong u la yo i ningkong e ha kata gajing Aiti ka jong Jesus Christ ya la ka jeng em naka panta jongi ka panta ka baningkong jong ge kamat ka baningkong ka ong u Jesus Christ u Aiti sngewbha ya la gajing em kani ka kentin Aiti sngewbha yala ka jingim ka dei ka bala shule sngewbha ka dei ka bala shu ai sngewbha klem da don manu ban penbor ban le kumta ha ka bangila ban yo i gani ba u Jesus Christ ken ula Aiti yala ga jong ga jingim na ka bynta jongi ki balong ki parlok ki jong namar ba u Jesus Christ ule ya kani dai namar ba udon ken ya kata gajing iit ka ba kraw hadu kata-kata naka bynta jongi ya ka ba uji Kris ken ula kam yala di ba mangi baroh ngi dei ban ngilong ken kita ki parlok ki jong uji su hang ni ngila ban i ba ula ban petem yala di ula ban le persya ya kata ki sipai ki bawan ban kem u ki bawan ya ka ban penstam u bat uji Kris ken udon ken ya kata kabor ban penjat no ken ya kitu ki babi syarbam hok yu lani ya kitu ki briu ki babi shni yu hendring yu ipat ba uji Kris shimla le kumta namar ba uji su udon ken ya kata kaman ban Aiti sngewbha no ken yala ka jong gajeng em halor jong gading pna naga bynta ki pop jongi ki badai kita ki parlok ka jong ya ka ba mangi ngen la
ya kani ke benta ka jong ka jingle jong Jesus Christ ngila ken jaga ban penskem naga gospel jong Ioannis kalenong ka ba shipau ka dekot ka ba khatwai ha ka bangila ban i ba Jesus Christ ong komni amdon uba shem ya kananga Jesus Christ ong ngala ai tino ya ka naladihi ngadon ka bor ban ai tino ya ka bat ngadon ru ya ka bor ban shem pat ya ka ya kani ka hukum ngala pediangken na uta ukpa ubah beneng kabenta ka baar jong ni kamat ka ban kong i ba u Jesus Christ ula sha pen sitam na kabenta ki wei u Jesus Christ ula sha pen sitam na kabenta kita ki paralok ki jong u kani ka kentin sha pen sitam ka batai ba ka dei kata ka jing pen sitam ya kinu ki breu ki balek ki kam snio kum ka batu ka baluti bat ki wei pat ki chat kam Henry na kabenta jong u Jesus Christ pat ken oba shimla le satya ya kinu ki kam snio Henry ngi u Jesus Christ ula sha pen sitam u Jesus Christ ula sha ula sha sempat ula sha kuran ben badru ula sha sanar pra ban ngi isu ba u Jesus Christ da ladi hiken ula pediang ban sha pen sitam dei namar ba u kwa ba mangi ki priang dei namar ba u kwa ba mangi ki paralok ki jong u ngin yo ban laj em gen na kita ki pop ki ba shirkai ki jong kan ka perthai bad u Jesus Christ u kwa ru ken ba mangi ki brio ba mangi kita ki parlok ke jong u ngin yo ya kata ga jaka ka babam cukut haka hima ga jong u bad udah terang ru dik bangin yo bane don ringkat lang bad u anda kata ga jing let jongi na ka ni ka perthai kalawai bad kata ga jing sha sitam ga jong Jesus Christ kam dei ru ken na ka benta ka jong u Jesus Christ si andai ka dei na ka benta jongi ki brio ya ka ni ga jing sha sitam jong Jesus Christ ngila aban i naga kitab jong Isaiah kalenong ka basan fly ga dekot ka basau haduk ka bahan riu haga bau Isaiah ula yathu ba u Jesus Christ ula ba e jing khuslai jongi ula ba e jing snosi jongi penban ngila nyo ya u bala penmong bad bala sho da play bad ru bala pencencar henroi la penmong ya u Jesus Christ namar kita jing ringkang gi jongi la penluet ya u Jesus Christ namar kita ki jing le bam hok ki jongi kajeng pensitom kajeng sugujongi kalong ken halor jong Jesus Christ pada kajeng jingam snam kajeng Jesus Christ lapen kia yangi mangi barok ngilong ken kum kita kilang prat bat ngilasa kemano anggak tin jong blei ngilapai no away shaway par hala galenti kajongi te utrai anggak tin jong blei ula bu ken halor jong u ya kata kajeng bom hok kajongi baro ngi shu bau Jesus Christ ula sha shitam sisien namar ka pop kajongi ulong uba hak Henry u Jesus Christ ula sha sitam naga benta ki bam hak khnang ba un yo ban yalam yangi sha ublei ublong kapa uba beneng baraba u Jesus Christ ula syayap halor gading pena shimla dei satya ba u Jesus ula syayap lani ula sha sitam lani ula sha pen sitam naga benta ki pap sangu ma u hi ngite ba shimla long satya ta ba tho bria bat ulong ruken ubah klempap ma u hiru ken ulong ken kata ga kuna pat ken naga benta ki pop jangi bat ngi isi suba amdei tang naga benta kita ki pop ke jangi hi Henry naga benta ki pop jong ka perthai barok ka wei ka benta ka balai jong ka mat ka ben kong ngi yo i ba u Jesus Christ u Aiti ala ga jeng em hagador ka ba amla satya ban siu kene ga kentin Aiti no ala ga jong ga jingim ka dei ka ka ba amla satya ban batai ya gador ka jong ka dei ka jing Aiti ka bangin amla ban yenu jor bat ki ru ki baga ni ka perthai ka la ban ai daga jing start ka jing ki priu nginamla satya ban sngutu nginamla satya ban syampang ya kan ga dor ka ba Jesus Christ ula Aiti ala ga jong ga jingim halor ka ding phna na ka benta jongi ki badei ki parlok ka jong batu ngine pet khendiat ligi dekot naga ktien ga jong blei bangin la ban kham sngutu khendiat ya ga dor jong ga jing Aiti ga jong Jesus Christ na ka benta jongi ngi ba Jesus Christ ula shadino how Judas bat ula shaino ala ga jong kisenran ya ka bangila ban syam naga gospel ga jong Matthias ka lenong ka ba arpen riu ka dekot ka ba sau penyo hadu ka basan pen riu ni shishu ba Jesus Christ ula sha sempat bat ula sha kran ben ya ka bangila ban syam ga benta naga gospel jong Lucas ka lenong ka ba arpu ar ka dekot ka ban reply bat ka ban rep sau ban ni shishu ba Jesus ula sha kentat nok ken wat halaki jong ki riu
bat kila jit bat ban pelat ya ubarabas ya ka bangila ban syam ga jingja na ga gospel jong Ioannis kalanong ga baning ga dekot ga bakatway bat kumju ru na ga gospel Matthias kalanong ga barfnyo ga dekot ga bakatnyo hado ga barsan ban isu syuru ba uji sukris ula jit ban sya sanarpna ka bangila ban syam ga bentna na ga gospel jong Matthias kalanong ga barfnyo ga dekot ga barfn riu bat kumju ngi isu syu ba uji sukris ula sya pertu ben bat ula syak penpong dagapan singat syak kabangila ban syam ga jingle ya Jesus Christ naga gospel ka jong Matthias kalnang ga arfnyo hadu ka arf kandai ban ngi isu syu ba Jesus Christ syam la bori ken ya ka khamat naga jingle ran bat ka jing bentiu kabangila ban syam naga kitab Isaiah kalnang ga san pau ga dekot ka ban rio bat kumju rungi susu bakilaya benta ya kita ke janpong jong Jesus Christ bat kilaya khalai ru ya kita ke janpong jong Jesus Christ kabangila ban syam na gospel jong Matthias kalenong ga arfnyo ga khot ka life san bat ngi iru bala sanar ya kiti bat ya kitat jong Jesus kabangila ban syam ya kita na gospel jong Matthias kalenong ga arfnyo ga khot ka arfnyo hado ka sau kabenta ka basau jong ganiga mat ka baningkong kaong ngiyo i ya kata gajing syayap ka jong Jesus Christ kalonggen kata ka bachop ngila ban chu perkhat hala de marwe la ni ngila ban chu pusan hala de marwe lesi ha kata ka por ka basanar pna ya Jesus Christ kindon ki brio ki ba pet chau Jesus baki dayam bat baki da snusi katnu kalonggen ha ka bakum kata ka por ka ba pat donot ka baki brio ki yam ktang ho chisha ngiyo i baga jeng yap ka jong Jesus Christ kalong ga bapin pat do no chisha hado kata-kata herengi tepat gen baga ta ga jeng syayap ka jong Jesus Christ halor jong ga ding pna kalong chisha ga bajap bat ka deiru gen kata ga jeng jap ka bakrau ka ba 4 judan ruken ha ka history jong ga ka perthai baga jeng yap ka jong unu prio kan longgen kata ga jeng jap ka bakrau hado kata-kata Lat no tang kata gajeng yap ka jong Jesus Christ uba longken uta unong penem ujangi uba longken uta paralok ujangi uba la Aiti no ken yala gajeng naga bynta jingiasyllok parashwa ba Jesus Christ on Aiti no yala gajong ga mensimul ong ni kentien la pendap bat kani ka pen isai ba Jesus Christ ula pendap ya kata ga kamram ka ba kumukun bat ula long ruken uta unong job namar ba Jesus Christ ula pendap ya ka ka ba ukpa ba habneng utrang baru ang nuat ba Jesus Christ le ka jing yap ka jong Jesus Christ halor jong ka jing pna kalong ka ba job namar ba Jesus Christ ngiyo i ba ula ba ikipap jangi bat Jesus Christ ula ya sajru naga benta ki rengkang ka jangi bat Jesus Christ ula baru ya kita gajing sengusi bat ula baru ya kita gajing kuslai gajang bat ka wei ne gajing job ka bakrau tam kalong bawat gajing yap hiru kamla ken ban bat ya Jesus Christ ubangi syakri bat ubangi mani badinga i bahadien kesngi ka balai bala sanar pna ya Jesus Christ ulami bat ne ke yap kamat ka baar ya gajing long parlok gajing Jesus Christ ngiyo i hakata gajing ai sngewbha ka jong Jesus Christ ni ka benta ka bankong jong ka mat ka baar ngi i kata gajing ai sngewbha ka jong Jesus Christ ya kata gajing i ka jong u yangi ukpa ubah beneng ula ai sngewbha la jong khun ba marwe jong u dei namar bau i palat yangi hado kata-kata kajing i utrai kajing i ka jong blei kajing i jong Jesus Christ kalong kata kajing i ka babam cukut kajing iit kajong blei kalong ba ulapen isnai la kajong iit changi hakaba mangi men bangidang longgi papap u Christ ula yap li na kamta jangi bad upol sa kinong room ruang namar nga nget scam ba kajing yap lemni kajing lemni ki angel lemni ki nong sanchar lemni ki badon bor lemni ki eru ki balong menta lemni ki eru ki ban salong lemni kajing drong lemni kajing jeliu lemni ki eru kawai pat kajing thau kan amla ken ban penya khlat no yangi na kata gajing iit kajong blei ka ba hau trai jong Jesus Christ kajing iit kalong ken ka ba wan no blei namar uta ubam iit itu ken yau tau blei but don ken kanu kajing iit ka ba kham krau ban ya kata gajing iit kajong blei
Kham tam lele kata gajing iit kaba ngiyo i lingba ujis kris ubalang utau parlok ujangi ubalak loy ban Aiti ala gajing na kamata jongi. Kata gen gade gajing iit kaba kraw haduk kata-kata. Kaba ujis kris ula Aiti ala gajing day namar bau iit balak yangi. Kabenta kabaar jong ni kamat kabaar ngi ya kata gajing ais ngubha gajong ujis kris ala gajing ujisu amdei tang bola Aiti ngubha ya la gajong halor gading pna Handrei gajing Aiti gajong ujis kris kalong ba mangiru ken ngin yo ya kata kalat ban bat bangin long ken kita gajing tau ke ba thamai kumbaga shiti kabaar sigi koren kalnong kabasan gadkhot kabakhanyo ko ong balada u ru ujon hau kris ulong ken utau jing tau batmai ki ai barim kila no barakmi ki ai ki batmai kila bar ki ai baroh kila jalong ken kita ki batmai ngi yu haba uji sukres ula Aiti ala gajong gajengem ukwa ba mangiru ki balong ki parlok ki jong ki khun ben riu ngin empat naga bentah jong bat ukwa ba mangiru ken ngin le ya kata kaman gajong utau kupau bah beneng Namar haba uji sukris ula Aiti ala kata gajong ngiyo i ba uji sukris ula kit lut ken ya kita pop jakan ka partai ula kit ya kita gajing pang gajing stam bat ula penem yang iken ta kata gajing ai ka ba kraw gajong khnang ba mangi ngin la ban naka benta jong bat ru bangin nang ken ban penyar ya kata ga hima jong hasla jakan ka partai namar mangiru ngilong ken kita gibalayap no bat bakata gajing jongi angga ketien jong blei labu re lem bat ukres hau blei bat la sanar na lem yangi bat ukres ban ngidang yo ekata kalat ban Henry mangishu Henry ukres ken hapo jongi bat kata gabangi mentar ken ni hagado ban ngi da kata gajing ken kabaha ukun ublei ubala iit yangi bat ubala Aiti no yala kata gajong gajing naka benta jongi ki balong ki paralok ki jongo ka benta ga balai jogen ga mat ka baar ngiyo i kata gajing ais ngobha gajong ujis kris lingba ke jinghikai ki babha ki ba ujis kris ulahi kai yangi ula ujisu ula jet ya ki khat arngot ki senran ki jongu kum kita ki parlok ki balong hajan tam jong gajing jongu ujisu ngiyo i ba jubu ri suken da kisenran gijang syapang ukpa ubah beneng Andre ngiyo i shu ba ujisu kres ujiet ban hikai yaki ujiet ban yathu yaki syapang ki ki babha ki badai syapang ukpa ubah beneng namar ukwa bagi senran gijang ujis kres ken long kita kinong hikai ki babha syapang ga ketien gajang blei syaki wei pat ki benriu jakan ka partai bat uji sukres ru ngi bola ai ka bor hakis ran jong bakin long kita kinong hikai bat bakin hikai ya kata gajing penem bat bakin nang ruken kumnu ban penyar ya kata gaktien ka em ka jong play ha kane ka pertai bat ngi isu surken ba uji sukres kum uta uparlok uba jantam bat lagi jong kisenran ula ai ru ka bor hakis ran jong bakin penlong senran ki ben riu baro bat kum juru bakin pen baptis seki haga kerteng gajong kupa gajong khun bat gajong mensim khun ni ibau jisu hikai yangi syapang kata gajing shisha gajong play ujisu hikai syapang kata gaktien gaba em gajong play bat de ki kam ki babha gajong hikai yangi roken syapang mensim khun ba uta mensim khun ulongken uta unong pentengen ujongi bat kumnu ba uniu mensim khun upen kendu ya kata ka pertai syapang ka pop bat ru syapang kata gajing besar ujisu hikai roken yangi kumnu bangin it yo blei bat ba kumnu bangin le ya kata ka man gajong blei bat ba kumnu roken bangin nang ban naga benta ka burom jong bangin nang ban yarok yo blei bangin nang ban mani ban pendon burom yo blei gajing jong ujisu hikai ru yangi kumnu ken bangin long kita kinong but ki jong ujis kres bat bangin long ken kita ki bayai sa slam ki bayayas bangin long ru ken kita ki bayas samlem ya ga ktien ka jong blei syaki waipat daga mensiam jong ka jong it ni isu ba ujisu hikai yangi ya shibun ki ki babahatam hikai yangi baki ni ki baro hikai yangi ken ya kita ki baro
namar ba u Yesus Kristus ula jet yangi bangin long kita ki parlok ke jong bat u Yesus Kristus u kwa ru yangi om tang bangin chu honno bangin layo ya kata galat bangin long kita ki parlok ke jong ndrei u kwa ba mangiru ken kum kita ki parlok ki badon ka jinga dei ka bacan pat u bangin long kita ki nong hikai ki wei pat khnang ba ki wei ken yo ban long lem ki parlok ki jong Yesus Kristus ba ken yo ban snap e kata ka jingikai ki babha ki jong Yesus Kristus ka bynta ka balai bat ka bakhadu ya kata ga jinglong parlok ka jong Yesus Kristus layo i ha kata ga jingjiet ka jong Yesus Kristus yangi ka bynta ga ban kong jong ga mat ka balai ngi i ba Yesus Kristus ola jiet yangi Ujisu ang gospel jong Ioannis kalnong ga bakhatsan ga dekot ga bakhat riu pi pem shimla jet yanga andre ngala jet ya pi bat ngala thung ya pi ba pen yo ban yailet bat ban seso kalong ka ai ka ba mangi ngimla ban sngutu lani ngimla ban syampang ba lei ba uni Yesus Kristus ola jet yangi ngila ban chuparkat hala dia marwei le se kadon ka ai re ka ai kata ga jinglong ga ba kyrpang ga ba penlong ya Yesus Kristus pa unjit yangi andre ga jawab kalong em kamdon satya kanu ken kata ga jinglong ga ba kyrpang hapo jangi andre Yesus ujiet yangi dei namar ga jing isne ga jang dei namar ba Yesus Kristus uiet palat yangi bat ula jit ru yangi bangin yo ya kata kalat bangi ngin pendon burom ya ka kerteng jang Yesus ujiet yangi dei namar kita ki kam ki babha jangi ki bangila le Andrei Yesus ujiet yangi dei namar kata ka jing ai ka jong ka ktien ka jong blai ka baroh na pedeng jong ngila lepop bat ngila du le na ai gen ya kata ka buram jong blai bat ngitip biang ruken ba kata ka bainong jong ka pop ka dei ka jing yam Andrei ka jing ai ka jong blai ka longken kata ka jing im ka babam jukut da u Kris Yesus uba utrai jangi ngi hang ni badai ken kata gajing ai ka jong blai ba mangi ngilong ken kita ki bala syajiet ban yo ya kata gajing em ka babam cukut ban long pat ken kita ki briu lani kita ki parlok ke jong Yesus Kristus ki bala syajiet hapo jong Yesus Kristus ngidai ban long pat ken kita ki ba iet ban syakri yo blai bat bangin nang bat bangin tip ruken kumnu bangin kiar bat kumnu bangin pan ruken ka bor na blai bangin job ya kata gajing pensyai bat bangin long ruken kita ke bariu blai namar ka ktien jong blai ka ong namar ba utrai unang ban kni ken thet no ken ya ke bariu blai na gajing pensyai namar kata ka dau mangi ngidai ban ken mau ba Yesus Kristus ula jiet yangi kamut ba ukwa yangi bangin trei ka kam jong la kalong kan hu no ka kam ka bangi trei kanu gajing puli ka bangi puli kai ka bangi le aga jing em jangi ngidei ban le yaka ta kata ga jing thumu ka ba ka ba mangi ngin pendon burom yo blai kat ba ngidang ngidang sa asla jogane ka perthai ka bynta ka ba ar jongane ka mat ka balai Yesus khat yangi Yesus ngi i ba khat ning kong yangi kinong pop bangin yo ya kata ga jing panem ai bat habang yo sngow ya kata gajing khat ka jong Yesus Kristus kamut ba mangi ngela pediang ya kata gajing penem ai ka jong Yesus Kristus bat haba mangi ngela pediang ya kata gajing penem ai ka jong Yesus Kristus Yesus Kristus ai pat hangi ken ya utau mensim bakhud bat haba ngi don ya tau mensim bakhud ngi don ruken ya kita ki so jong mensim bakhud Yesus khat ru yangi bangin pediang u haga jing em jongi bat bangin pensu thiet ken ya kata ga jingnet ga jangi ha Yesus Kristus komba Yesus Kristus ulahi ka yangi khnang ba kata ga jingnet jangi kan yo lat ban roi kerhai da kata ga jingnet bat da kata ga jing aingu Yesus Kristus ula khodru yangi bakum kita ki khun ke la sius pa daga dor ba ga snam ga jong Yesus Kristus ken bangin ko ngo ya u bat bangin syania u bat ru bangin iet ya Yesus Kristus namar ba blei ubangi syakri bat blei ubangi ngimani ulong blei ubadap tang daga jing i namar kata mangi ngidei ban long ken kita ki beriu ki paralok ki jong Yesus Kristus ki badap tang daga jing i khnang ba mangi ngen la ken ban jubam ya ga jing khat ka jong Yesus Kristus kumta kum ki khun Kristan lani kumta kum kita ki bala tip ki bala ithu ya Yesus Kristus hatungi sngu thu ne em
ya kadau kaba ujis kris ukhot yangi bat menba ujis kris udang ai kata jinghikai haga por kaba udang don haga ne kaperthai ladon uwei ureu sat ubala kli ya ujis kris ula kli kumni da kaba ulang ngan le ayu bangan yo ya kata jingim kaba bom jukut ujisu la juba parula ang yu la tho ayu haga hukum kumnu me puli ya kata hukum uta ureu sat ula ang ulaya thu barula ang men ie jau try uba ublei jong me daga do nut jong me baro bat daga men sim jong me baro bat daga bor jong me baro bat daga jingmut jong me baro bat yalau para marjan kumbaya ladi uji sukrisul ang hata urusaj melaya thu te ga badai to le ya kani de men yo em namar kata katau mengiru ngisngu thu menta ya katau ba balei ba uji sukris ukhot yangi balei uji sukris ujiet yangi bangin long kita ki parlok ke jong kadau kalong namar ba ukwa memangiru ken ngin iet yau try uba blei jangi daga dok nut jangi baro daga mensiam jangi baro daga bor jangi baro bata kata ga jingmut jangi baro bat ngi dei ruban kan mau ya kan daga wei baga dei ka kamram ga jangi bangin iet yalau paramarjan kumbangi iet yala de bat ublei sim la kular pat ken jangi bakata ga lentiyat jangi kan long ga basuk lada mangi ngin jubab lada mangi ngin jiet ban yat ya kata gajing khot ka jang ujis kres bangin long kita ki parlok ke jang hanre ga bas ngau tenat kalong ba ublei ula kular ba undon ringkat bet bat ngi ha kita gelenti ya kiba bat kiba kelan lada mangi ngin juba pe gajing khot jang lada ngi pediang ya kata gajing terma ga jang ba mangi ngin long ken kita ki parlok ke jang bat nginem yat satya marwai ha kata gajing khot ka jang ujis kres yangi bangin long kita ki parlok ke jang ka bynta ga balai jong gane ga mat ga balai ujisu open tengen yangi compare ngi ya kendu ya gajing kiba kumnu ru ha kata gajing ga jang andre ujisu kres ukwa aban pentengen yangi ukwa aban pentengen yangi da kata gajing pentengen ublei ukpa gajing isnai ar koren galendong gaban kong dekat kabakat sau ko ang uta uba pentengen yangi haga jing jenjar jangi baro khnang ya kaban aibor yangi bangin pentengen ya kita ki bahaga nu kan ga jing jenjar da kata ga jing pentengen da kabala pentengen yangi da ubleken wa apostol Paul hang ni uang ba ublei hiken ula pentengen yangi hakipor ki bangi mat ya ki jing elek ki jing jenjar ki bangi ya kendu ban isu ba ublei uang ngama ngahiken ngalong uta oba pentengen ya pi kim don da ki wei pat kilat ki bangin wat daga ne pertai ki ban pentengen yangi lada mangi kum ki pri ngi wat ya kata gajing pentengen jang blei ngin yo shisai kata gajing pentengen haki dok nut ki men siam jangi wat hapdeng jang ki jing ki jing le hapdeng jang ki jing jenjar ki jing pang ki jing stom ki babon chat namar kata katau tungin wat ken ya kata gajing pentengen gajang blei tungin wat ken ya kata gajing pentengen no blei ba em uba pentengen yangi om satya kata gajing pentengen ki bangi ngila ban yo na kan ka perthai ki balong tang kita gajing pentengen ki patang sipor namar uji sukres ru ukwa yangi bangin tip ya kan ni ka wei ba kata gajing ya dei gajangi bat uji sukres kalong ga bala kyrkhu namar ba ublei hiken ula kular yangi baladangi don ya kata gajing ya don ladangi don ya kata gajing ya dei ka bacan bat uji sukres ngin don rugen ya kata gajing ya dei ka bacan bat kepau ba beneng uji sugu ang syusyu angi namar bangilong kita ki parlok ke jong ukpa ubah beneng ruken ujubab ya kita gajing tuai ke jongi kani ken ngasngo banong bakalong kata gajing pentengen yang ikum kebriu kat bangidang haban yat ya kita gelenti ki ba ki bakalan kat ngirang haban yat ya kita gajing ke jengile hasla jogan ka perthai kumta ngidai ban tip ba uji sukres ngireban pedang ya ujis kerasa gajeng im jangi kum utau parlok jangi bat banginum hun ruken kum kita ki belatip ya ujis kres bangin long tang kita ki nang sya pentengen hanre to ai ba mangiru ken ngin long kita ki nang pentengen ya ki wei pat ki para mensim ki badon kam shisha ya kata gajeng sya pentengen ha gajeng im jangki para syai ga bangin penkut no ya kan Bible study ya kan por ka bamta ngan penkut da iwei kana
Ibaling kot phang uwei unong ilekai baseball uba kerteng ube brud laong ba uni unong ilekai baseball ulong uba pau nambah do kata-kata. Ube brud ulang utau nong ilekai ya kata klub Yankees. Bat uni ula penjob ruken jaga nega klub ya shibun tli ke jeng ilekai. Bat uni unong ilekai ula sedang ban temen. Bat umla syuken ban ilekai bah kumbalong ha kata gipor ke beladap. Bat ula syak diru na kata ke klub kaba udan. Bat ha kata gajeng ilekai kaba khadu gajeng u. Kinong kersan kilayawan ya gaban peit ya kata gajeng ilekai kaba khadu gajeng uni ube brud. Bat ha kata gajeng ilekai kaba khadu gajeng u. Uni ube brud syam lala syu ya gaban ilekai ba. Bat syam lala syu ban pen sngewbha ya kita kinong kersan gajeng u. Bat ha gabakum kata kheleman kita kinong kersan gajeng u kilaya benyo u. Bat kila sedang ru ban thaj ban pet ya kata garukom lekai jong. Bat kila ya perta daga ba kila ya ben ya kata gajeng lekai jong. Bat haga bakum kata ga khlemat ladon uwe u khna banang kamrit. Ubala yo snow ya kata gajeng ben jong kita ginong kersan jong u. Ula let ban marek kam sajan jong gamadan. Bat ula perta ya ga kerteng jong bebrut. Bat ula ai mensim ya u ba unla ban lekai ba. Bat hadin ba kata gajeng lekai galakut uni u khna. Ula let bantur kam sajan bat ula yo ru ya kalat ban ya kenduk yo bebrut. Ula ketup yo. Namar bola sngusen ei ba ube brud la syu ban lek kai pa ha kata ga klepmat namar kata ga jenglong ka ba ula kam temen. Bat ube brud ru ula kedup keliang yo. Bat la ube brud syam la syu ban lek kai pa ha kata ga por. Andre ula dap daga jeng kemen. Namar bawat haba kita ginong kersan gi baju kersan u naga por sa kapor kila benya u andre udang snow kemen namar ba uniu khna udang wan ban kersan bat udang wan ban ai mensim ya u haga bakum kata ka klemat mangiru ken sisien kasni ngilalong gum uni udang ilek kai baseball u bebrut ngilalong gi basat gi baklan ngilala ban le ya shibun ke da kata ga bor da kata ga jingla bat da kata ga jing start jangi kum ke priu. Bat ngi imrukan hakapop bat ki jing sngewbha jogan ka pertai Henry habang ilalong kita gi baramno bat habang ilalong kita gi baladuk je kerman haga jing im jangi uwei ubriu uba ka kerteng jing ukalong ujis kres ubalong ken kom uniu khna ulawan ken ya kaban ai min sim yangi bat ban kli biang pat ya kata ga jing im jangi bat ulawan ban ai jing kersan yangi kum uta uparlok ubachan uni ken ngang nuot ban ong ba ulong utau parlok ba shisha ulong utau parlok ubala yap naga bynta jongi halor jong gading penaro lum kalpari ubala yap ken naga bynta ki pop ki jongi bani i ba kata gejeng yap kamla ban bat yo bat ulami pat ken hagasngi ka balai ulale ikini ke baro dei namar bau i dengi bat dei namar bau kwa ru ban IT yala ga jong gajeng em naga bynta jongi unikan udai uta uparalok uba shisha ubala le igini ke baro namar mangi hiken ngilalongken kita kibala remno bat ula le khnang igini ke khnang ba mangi ngenla ban long piang sasisien kita kinong job syu patken kita kinong job hagan ka pertai Henry bangin longken kita kinong job hagan ha kata ka hima ka jong play bat gani ka shong patken hagaman ka jongi hatu mengingi long ni em ki bakloi ban priang ya ujis kris lada uban kum utau parlok uban IT ya laga jong ka jeng em naga banta jongi khnang ya ga mangi ngin yo ya kata galat ban lat em khnang ba mangi ngin yo ya kata galat bangin don ringkat lang bat u ha kata ga hima ga jong u onda kata ga jeng let jongi na kani ka perthai kalawai angets kana mar kata ba Blei Un kyrkhu ya ga Bible study ka bangel yo ban skap ban sha skor ga por ka bamanta Blei Un kyrkhu yang ilang baro jongine pendam ho blei ka jingduwai jongine duwai ni aingu eme ko konrat aga ga por ka bamanta ni aingu ba mela aingi ga lat bangin yo ban skap ban sha skor ga jinghikai ga ketien ga jongme ka ba pen ken mau yangi ba melong uta uparlok ubajan jong ga jing em jongi melang utau paralok ubalawan khnang syagan ga perthai ban yap li halor jaga ding pna naga bynta ki pop ki jongi ki bangila le hagan ga perthai kan rad ba ie ya rap ba hikai ro yangi bangin snuthu ba melong shisau tau paralok uba pher hadu kata-kata
Uparalok ubangila ban shania lut met ban musim. Uparalok ubangila ban plalut ye gijingile gijing jinjar ke bangi kendo ka jingim jangi. Uparalok ubangila ban wan haganu kanu ka khlemat jang jingim jangi. Haat kan rat ya rapat ai bor yang iwei pe iwei. Bangila ban pediang ye mega jingim jangi. Bangila ban pediang ye mega melong utau paralok ubajan jang jingim jangi. Pat bangila ban sngutu baga jingwan jang me syagane ka pertai kalong. Ba mencayap halor ka ding pena naga benta ki pop jangi nang ba mengin yo ya kata galat balat yem badru bangin yo ya kata galat bangin don ka hima jangmi anda kata ka jinglet jangina ka pertai kalawai don rekat abai namar kata ye ka jingim jangi ki por bar ka bang sa jang jingim jangi atrai na ba ye gini hingra dwai bagin depan ka kerteng jong Jesus Kristus nang pan em amen.